Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Te nga ju sngewtynnat ba ngan ïathuh lem sha phi ïa kaei kaba nga tip. Te peit bha une u cream, une u cream ba sniew bha, lada phin tah ïa une ne em, ka dur khmat jong phi kan sa saw haduh ba phin peit ruh phin sa isih, kin sa mih lut ki thied, kan sa long kum ka ding. Te wat nym tah re ïa une u cream, ngan pyni ïa phi. Te phi la ïohi em utu u cream, utu u cream ba sniew bha. Te ka dur khmat jong phi kan sa saw lep bad phin sa isih bha ban ïa katu ka ñiangmong, dang kham sniew kane ka jingsaw. Te namar da ïong ñiangmong ka dang rben ne em ka snieh doh, ka dang i biang hi te. Hynrei da saw te ka mong te, suki suki ka mong te i mah em. Te wat nym tah re kane utu u cream. Te kynmaw bha ki don kine ki briew kiba shait tah ïa ki Betnovate ruh, Betnovate C ne Betnovate N. Te kitu ruh kiba sniew bha, kitu ki pynbha briew tang shiteng por, namar kitu ki dei ki dawai da mih khñiang ka met kein ban tah tang shipor ar por. Hynrei don pat ki tah sha dur khmat, te shipor te ka pynbha briew kein, tang ba da la dep nangtu pat ka jingsniew dur kaba shyrkhei bha. Te ki Betnovate, ki Diprovate, ki Dipsolid, ki Lidorcort, ki Elicon, ki Glucare, kitu hi, kitu ki jait dawai, phi dei ban kiar ïa kitu, bad une u cream uba nga pyni ma nga. Bad don bun bha ki ong tu u Lakme, ki ïoh mad ba ki mih ñiangmong hi, tang ba don hi kiba ong ngam lei lei re. Te ka shong ha phi, namar ki bun kiba la pyndonkam lai snem ei ei, ki sa ïohi pat ba ki sa mih ñiangmong. Te kitu ki cream ki dei kiba sniew bha, te shuwa phin tah ïa kino kino ki cream, phi da peit thuh bha, da pyrkhat bha shuwa, namar ba ka pynsniew. Lada ngi tah ban pynbha ïa ka snieh doh ym lei lei re, namar lada ngim tah re ka sa pait pdang pynban. Te kumba ngi sumar ïa ka met ka jong ngi, ngi donkam ban bam ïa ka ja, ki jhur ki jhep kumta kumne. Te ka jingpait pdang ka dei ka jinglehsih. Te ngi hap ban sait ki kjat ki kti, ngi hap ban sum, ngi hap ban tah ki cream ki ban pynbha. Ym dei re ki cream ki ban pynthamula. Te kam long pop re kein, ki don kiba ong o, ka jingbha briew te kaba kham kongsan ka dei ka mynsiem. Te ka mynsiem lei nyngkong ngin buh ha khmat. Hynrei haba ngi pynbha briew ïa lade da ki jingbam kiba U Blei u kyrkhu, bad da kine ki bym i long thamula, hynrei kumba ngi tah ki glycerin kine kim i thamula, kim i, ki sunscreen ruh kiba ïada ïa ngi na ka sngi, kaban ym pynshitom re ka snieh doh ki jong ngi, ki dei ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kyrkhu hi, kiba kam don kano kano ka jingktah, te kam lei lei re kein. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong tang ïa uta uba pynjot ïa ka met, ïa uta un sa pynjot ne em. Te ka mut lada ngi bam ïa ki jingbam kiba sniew kein, kiba ktah ïa ka koit ka khiah jong ngi, ïa kata kein U Blei u sngewsih. Hynrei ki jingtah ruh haba ngi tah ban pynbha ïa ka met kaba U Blei u ai ïa ngi katba u dang ibit ïa ngi ban im ha kane ka pyrthei kam long kaba bakla. Tang ba ngim dei pat ban buh ïa ka jingbha briew ha khmat, ngim dei ban buh ïa kiei kiei ha khmat, ngi dei ban buh nyngkong beit ha U Blei. Haba ngi tah ruh ïa kiei kiei ngi tah ha ka kyrteng U Jisu, haba ngi bam ïa kiei kiei ruh ngi bam ha ka kyrteng U Jisu. Te kam lei lei re kein. Te kitu ki cream kiba nga la dep ban batai ïa phi, te ïaleh ban kiar ïa kitu. Te kumba nga la ong, kane ka sabon ruh wat ju ai sabon ïa ka khmat man la ka sngi, namar kan ym bha re ka snieh doh ka jong phi. Te ngi la pynmih ka sabon la jong nangne, napoh na ïing, ki sabon ban sleh khlieh. Lehse phi la ai umphniang shibun ha ka khlieh jong phi. Te ka la ti bha phi ai shuwa da katu ka sabon kaba nangne hi. Te ban pynitynnad ïa u shñiuh pat phi lah ban ai pat khyndiat utu u shampoo. Te phi lah ban leh ha kata ka rukom ruh ban khuid bha katu ka lati lada phi ai umphniang shibun. Te lada phi ai tang khyndiat te phi lah ban leh tang ka sabon ne tang u shampoo ne. Te ka mut kine ki shampoo ki dei kiba bha kiba ngi pynmih hi nangne. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.